Mentapat nginyapai jika kubur Jepang kesap bakar pang Jingrwai Samla uba watla kawai kesap jengu kalapau Pyrthei naduk ke kendiat senem balalet hendrai hakin dikisengi baka Pyrthei barok kawai kadana pedang kejinya kun ni katma persya yau kenyang Jingpang pau Pyrthei pat sekiwai kiwai kesap jengu Samla uba nakawai katan jong kani kabri uhin trap kiai kita kesap jengu Samla ngin happy bapinya kemi ya usipol Hagani katayau ka kanhunu PCN kalahir Jingrwai ha distrik West Jante Hills. Haga dong chut waku haga ba ngilalet rung haga yeng jo ikong timely boni Tongper baduba ngat lang dekar. Hagini kisi balalet kat bagari barok kawai kadon hapdeng ka lockdown. Kibabon hi gibreu ki syongkop halayeng bat kibabon hi naki ki penut poro ban pule kot kubor ban yo jing tep ki bathamai halor kunyang Jingpang COVID-19. Lani ban pet kubor haki television. New York is very much seen as the epicenter of the COVID-19. Normal life now coming to a halt. London was the first major hotspot in the UK. Hagani ka yeng hakadong chut waku hajawai rukumjo hakisni lockdown. Kambun kenta ki dikot juga dengan long yeng hadin balapendep ya lagi kam kijam kile kumjo kata ban pet television ban yo jiktep iki kubor batamai halor ka coronavirus hasatlak ka Pyrthei kani kalong yeng je ikong timely boni Tongper baduba ngat lang dekar kadon laingut ki khon henrei khon khaddo jongki Samla Ditrawel Tongper ure ubadon ni kesap bantem ya ki jat tiar tem bapher klem dalet syahikai haki skul hikai tem kat kum gejing itu ki kimi ki pajung loong banadu kapor udang dan news nem karta ka saptem kalapau ha uniu Samla Nado pas dang hing ada self-taught musician, di nado dang red hing ngalak sedang ban tem drum nado south nem, nang ta hadin habadap apor mengadap news nem pat ngayo ka drum kit lejong kan, di hagapor mengadang don south nem ngasih tem semula kayak gitu, ngatem nanta, di dapat ngapor mengadap news nem pat ngayo pat dia ka drum kit, tengah sedang ban practice, ban manang ya pentebet kayaknya tadi. Kiwa instrumen kum ke gitar ngasdang kumba cut lice nem por mengadap cut lice nem ngasdang matem gitar. Let's say don napdeng jongpi kibala itu bahayu Samla Ditrawel Tongper ubadang pule ya ka journalism but mass communication haga skol ba Northeastern Hill University. Namar udai ubatem drum naga kenhon bapau kene kejela kata ka kenhon Snow White. Habai ki kubor man lagasngi hak television. Haka baka Pyrthei hi berkawai kadon hapedeng kejingman uknyang Jingpang COVID-19. Haka ba bon kila do no ru ila kiba yet baton jongki. Kani kala ketek ke jingmut jing perkhat jong Samla Ditrawel ke ka ba ula ban senyang ya ka Pyrthei hi barok kawai. Da ka ba pendon kam ka sap ka ba udon ula tho ba taw ka wai ke Jingrwai ka ba kerpang ban Pyntngen ki para beriau ka Jingrwai haka ketin English. Kabau ai kerteng holding on.
Around the world there's pain and sorrow. Only heaven knows what's tomorrow. There is fear in the human eye. Oh Lord, hear our cry. Pelong yang bentau ni Jingrwai ban ai men sim ni kibriu amar hapadeng kani ka pandemic ngai I ba kibriu kila long la shapting la don kajing shapting nang ta la kila don kiba do no iki bahaying hasem te kajing sumsi bajur iki te nga pelong yang bentau kani Jingrwai ban encourage ki ban ai men sim iki kan ban lose hope andai they ban yach kamat but blame don dekat but ngi kan keren Jingpang kibriu ki yap nang kani ka pandemic nang ta kibriu ki beduk ki ba don kam jingerap te ngi they ban kloi ban yarap kemen hi de ka keren long ni don kam ban yai duai kan ban wan ka jing ka change ma ha kani ka jing ja ni pandemic ka Jingrwai nga tho hi manga but ka jing ai men sim jong I mei nang ta ki family members baro nang ta ka arrangement la le di Rafael nang ta ka recording la le di Baron Warjri nga stang man tho ni Jingrwai ka dei ha ka 4 April ka dei Good Friday te ha dei ka tu hi ka sngi nga kimi ki content kan hadin ba ngi dep ka jing seng duai hayeng te ade nang tu ngasong perkhat nang ta kimi ki kenten nang tu kasngi te nang tu pat kasngi nang tu pat sha shkmat de ngi dang diai polish ka Jingrwai te hado ba ka dalong kum ba kalong menta kan lingba ka ni ka Jingrwai ka bula tho ba thau na lor bu udan sap bantem ya bon ki jat tiartem la pauru ska sap jong u ha ka ba ula ban ruai na maria ka ni ka Jingrwai ula ruai hi daladia nga thau kani ka Jingrwai ka English ka dei numar kani ka pandemic kam dei tang hang ni ha Shillong andai borok ka wai ka Pyrthei ki breu ki face kani ka pandemic tinga kwa ban reach out ya barok kan barok ki breu badan sla Pyrthei. Never before in all of our lives have we been so shaken with fear because of the COVID-19. It is an invisible monster that stalks around to choke the human race to death. But we are human, made in God's image. We will not let fear black out our humanity and cripple our sense of responsibility for one another. We will not allow selfish thoughts to make us live our hands in violence. We will not allow the philosophy of live and let others die influence our emotions. This is a self-composed song and is titled Holding On. The song is my sincere plea for our concerted effort to ceaselessly stand and support one another as we fight against mankind's common enemy. So friends, let us hold on. Around the world there's pain and sorrow. Only heaven knows what's tomorrow. There is fear in the human eye. Oh Lord, hear our cry. Each day passes by, people dying without a last goodbye, leaving their families crying. Oh, will their requiem sing? With heartfelt remembrance of their pain, we fight on, we will not faint. Let us all
Lalu pikwa ban pej pengkut dia kena ke music video jonga, ngobha ban let haka YouTube channel jonga, pakateng Ditrawel Tongper, but ngobha ban like, share and subscribe. Shine your light in the darkness.